Kublai shiboni pi barok ki bujus ne utana ban peja kane ka video ha kane ka channel bar menta ha kane ka video ngan wanra ya ki job notification balapan mi da ka staff selection commission SSC namanta ki post jong ki constable ki bdei ha ki general duty ki bahab ha ka BSF CISF CRPF ITBP SSB SSF Rifleman ki bdei ha ki general duty ha ka Assam Rifle bat ka sipoi ha ka National Investigation Agency NIA bat kini ki post fill up na apply kan thei bat shenrang te parlok pej akne ka video hadu banda kod kan pensha detail lut ya barok ki jinun kam jokini ki post balapla da ka staff selection commission te parlok war clear banai la yakne ka video bat kumjuru ban subscribe yakne ka channel. Ka Staff Selection Commission SSC kala penlat ya ka official job notification yang ta ka requirement ka bahadu nyop sanajar nyos pan rupra ki vacancy kum ha ki constable ki bdei ha ki general duty ha ki BSF CISF ITBP SSB SSF Rifleman ha ki general duty bat ka NIA bat cluster ban sumit ya ki application form go jong phi kadai hadu ka arfra tri udis sembar arjar arfulai bat kini ki post ki blat kidai habaro ka weka India te parlok menta ngan batai phi ya ki post detail te sangabha namenta ka border security force BSF ki nomba ki post ki blat ki don hadu arpnya wajar praspan nyusan post namenta ki shinrang arpsa wajar praspan real post namenta ki kentei lajar real kundai post namenta ka Central Industrial Security Force CISF ki nombor ki post ki belat ka don hadu prajar sanspa khandai pra post namenta ki shenrang nyojar praspa nyopnyo post namenta ki kentei nyospa arpui post namenta ka Central Reserve Police Force CRPF ki nombor ki post ki belat ka don hadu arpsnajar sauspa arpnyo post namenta ki shenrang arparajar Sispa kandai pendiri pos namenta ki kentei lajar arspa laipui pos namenta ka Shastra Simabal SSB ki nombor ki pos ki belat ka don hadu sanajar arspa new pra pos namenta ki shenrang sawajar praspa laipundai pos namenta ki kentei sauspa laipundai pos ba namenta ka Indo Tibetan Border Police ITBP ki nombor ki post ki belat ki don hadu lajar ndriu post namenta ki shenrang sawajar ndriu spa arp saw post namenta ki kentei sauspa sawar post namenta ka Rifleman ki bdei ha ki general duty ha ka Assam Rifle AR ki nombor ki post ki belat ki don hadu sawajar nyospa new pendriu post namenta ki shenrang sawajar ndriu spa arp saw post namenta ki kentei chispa sanpuar post namenta ka Secretariat Security Force SSF ki nombor ki post ki belat ki don hadu sanspa praplai post namenta ki shenrang sauspa sanupra post namenta ki kentei chispa arpsan post ba namenta ka sipoi ha ka National Investigation Agency NIA ki nombor ki post ki belat ki don hadu chispa arpsan post ba total baro ki nombor ki post ki don hadu nyop sanajar nyospa ndribu pra post bat haki post kategori spat pilawan page na ka official notification jongka SSC bat hak kajinsiu pat kaban kong namenta ka sipoi ha ka NIA ha kajinsiu kadai ha ka pe level kaban kong kum bakat prahajar hadusan pendri hojar kandai spa ha ka shipnai bat namenta kiwe ki post kajinsiu kadai ha ka pe level kabelai kum ba arpu hajar nyospa hadu ndriu kandai hajar sispa ha ka shipnai bat hak karta ka fill up na apply kadai hak karta ka bakat pra hadu apply snem karta bat hak ka relaxation part namenta ki SC ST kadai san snem ka pamut fill up na apply hadu apply snem karta bat namenta ki OBC kadai lai snem bat hak ka keran pule ki shim ki bala pendap ya ka kelas 10 pass na kano kari khonais board lani university bat hak ka application fees namenta QR OBC MOBC kadai shispa
Bat namanta ki SC ST women bat ex serviceman nil omdon phila ban seu lengba ka bhim UPI net banking rupe credit lane debit card bat kiwi ki payment bat namanta ka selection process ka kan thu bakini ki stage kabun kong computer based examination PE hangne kine kabar kadeka fiscal standard test bat ha ka jinjirong namanta ki ST namanta ki shinrang chispa andrifu RCM namanta ki kentei chispa sanpho CM balai kadeka fiscal efficiency test kadon ka race namanta ki shinrang san kilometer ha ka arp 100 minit namanta ki kentei kilometer point riu ha ka praminit shutang kapasau kadeka medical examination kapasan kadeka document verification te komno fill up na apply namanta ka SSC namanta ki post chongki constable kibdei haki general duty te parlok ada pidon kamon bat ka karan pule fill up na apply online tengba ka official website jong ka SSC hadu ka arfra trek udismbar arjar arpulai bat ka link man apply ngalabu a description jong aneka video bat ya kitu kiba bompa register ha ka SSC phiaban register shwa baradin ma phil dap register fill up na apply yakineki post te parlok ada pidon kano kapat ka ba phim patsai bha seva ban comment ha kaneka video te parlok ha kaneka video tang kini jiben tip namanta kini ki post balapan la da ka SSC bat ngini page par ha ka wika video kubleshibon